Hadin henru benai belasya akang no aswa ki jaka maneblay. Menta kipat riunget jugin yang beper ha kejela Meghalaya kelayo banit kiyo biang ha ki jaka le aniam bat ki yang mani. Kani kalau urlong hadin bagi sorkar jela kelasya ban play biang no yakini ki jaka maneblay ha keleng ki benta jong kejela rengkat ki kendon banyada na kejing sapriang kejing pang COVID-19. Kani kejing ai jingbet ke sorkar ban play biang no iki jaka le aniam bat ki yang mani kalapan kemen iki babon ki riunget kumjoru iki nong ilam jugin yang beper ki badan hakane kejela. Habai keren bagi nong ilam niam halor kani garai jong sorkar kiloong bagi dap da kejing kemen ban yo play biang iki jaka le aniam bat ki yang mani bat menta kelaya chakmat bat pen krea ban pen long iki jing eseng. Ban pen biang iki jing don kam baro ko mala batha da ke sorkar ban ada na kejing sapriang ukunyang jing pang COVID-19. Kinong ilam niam kiloong bagi kendon jong sorkar ki bon bah bat kidon ru ki bae ban bot hendrai kinele apat ban bot renti yaki. Kinong ilam niam kilapan pauru bagi yang mania hasor shelong ki babon ki pat runget kin syam jing ban pentikna babarok ki runget kin yo isyam bentah ki jing seng. Namar bagi nom yo syo bene syong jing seng kum bajulong barok shikata. Hendrai menta tang spawa kin yo ban syong jing seng namar kamlong bene syong bun brio hapo yang mania. Kilapan pau bagi don gibalang ki badan hasor shelong ki baladan jing temu ban penlong bon sien ki jing seng. Kenang bagi yo ban ailat ki barok ki para runget ban yo bane syam bentah ki jing seng. Ha kabedai bagi jing penlong yiki jing eseng ha kita nong kendong kiloong bagi nong elam balang kin syam jing ban thiet yiki thermal scanner ban thau jing shet girunget bat ban don ru iki brio ki bala ban le ya kene benta na kaliang chongi tingi kwa ban ong nang kong maka de rai jong ka sarkar mo mde ba pen bor mano te kum bagila kular tela sha ban pelong ki jing eseng la sha ban pelong ki jing le niam haki yang mane ki jaka mane blai tengi shimi kan ka kabu kumba namar pala syate ni pli biang ki yang mane hadin belakang katto kan ne benai ngatrai halor ki protokol kamda don ka jing katta hoi ni sngo baki don sibun ki jing andren dala pe bah pada ni baga sarkar jella kala kampen jen sursi bun ki to ki protokol bani ki baki long bensua benai jeleu kila kam suk kini kiba ke sarkar ka ai menta sngau kalau ke ba sultan dokumen nama balai baru sekata kini ki benai ki para bangit ini kila kata ajur bah bagi miok long jeseng kumong no kila long dipres satu kata bagi miok long jeseng khamtam ki jakan gendong ki jungi nama ba kasi ublai ni khamtam ka dikasi ka ba ki pelik ya kapor jengki baru ki jumani belai tandai lembaga ni ki benai klem yo syuk ki deseng kira long spiritually depressed di hendai apakah sarkar kalau penbaik ni ban pli kalau ngangit kalau penslei kita ke jengkemen bat ki balang no kendong baru khate ki danding ban pli ki mene bat kham tamban le lut gitu ki SOP ke baga sarkar kala penbet tandai tang ki tu ki iwe jing le segan long ke tu ke thermal test ke tu ki balang nu kendong te ki num la ban afford ke ba ar num dondri ban le tu ki kam te tang kita ke jing sa sin nu kendong jing te tang balong bangi la ai ke jing sa ke ba biang ki balagum num no kan ke jing deng mas ke jing sakti ke jing untuk kan mo kiba kham kong san te ki diban but paking ba kai kat kum ke jing sngo jongi te ka ki kendon ki te kum ju asor ba ha nong kendong ru te kat bala ngia persyang ban perslur ba nong kendong ru dei ban ya buat renti mo wala da ka jing pang kam da kan re ki nong kendong ka kham kan re ne asor re ya ki kendon pada te dehi ban ya buat lang hal hasor ne nong kendong kat ki bang latip ki don ki ba ki balang ki bukum kita ki bahe ki ba ka kapasiti jong ki kanum ngam chu ye ki para bangit bar khat tandai namar balai ba habaga sarkar kelapan benak untuk banlong wantan ki don ki balang ki balapan kre banlong jeseng bunsin ka cisngi te ki don ki balong laisin sausin ka cisngi ro ba ki wan de ki jeseng dong nan ni ki benta de ki grup ki jong ki eta ki la don ki balang ki bala amta te
ki begi ki balang ki don sipun ki jing ki don ki jing ki banga cutip ru don kum ki ba don ki tu ki containment area ki nempat long jeseng kita ki la tin lem nu kata tu la le ye ndai ke jing pun kre ti ki pun kre ibar khoi ki balang Ki cingdu tadi ka cingdu bekerja mensiem nengkong lemar kencing mana belai kamtam jongi ki Kristen tadi kencing mana kum kebalang kebawan dekamet keviadon langkum ke kenhun te kini ki benai ki pada pada misimla yo penle ya kata te ngangi scam hi hadien kani baka sarkar kalai kencing bit te kitu barok kim sedang ban pai biang suki wal ada kampat long normal kumbang keketian nong wei andrei suki ngangi scam kan sapoi hi saka kumba ka julong ha kipor kiba menchua haswa jo kan neka lockdown ka jing du nong ka bakrau tam ka baki khon de ka balang ki du hi ka de ta ka jing bam men stem ken da phi ngum no ro namar ki kristan dungi ka de ta hi kasngi blai ketika kasngi ka bakilek ki jing mane panyo ki jing tei ya slok mo te pomyo su kalau ka jing do bakrau dan dai dan ki blaban perkhat ba ka jing do bakrau kala balong ka jing ai ka kam jing blai ndai ki para bangai jungi hadu no gendong ro ya ka jing ai ka kam ka jing blai watla da kim yo ban pelong jeseng lang ndai kilum halo kijing sem kiwan ra cha ki mengelam balang ya kijing engo te ka balang ru kumta kala ban pentulun ki kam jengka da ka ba yo pedang kijing kensau na ki para bangit ke ka ju ko poru ka tin ka jong blai bada ka kran hiru ya ka jing senglang ha ka ba ha ka bible ngi shamo ong ba wanum ino ka jing senglang jong ki bangai kumakalong gerukam kiwai katba kita kisngi kilanang jan tegini gidi ki por kisngi ki bang yo I ya ka jempendap ka tin ka jong blai bat na kanung sokmen ba ngio banyelum lang biang sesisien ka ba ban sedang ki jing sang ha ki yang mani te tanggawai kumuwai na ginong syarai balang ha kani kanong ba bat kwa ban kentu ki para bengai kristan baro ya ka ba kenum syap tieng oh ngile ke bangila benle pen pikir ha ka dai bat ki ni ki jing batha jong ka health department jong ka sarkar ngi dong kam hoi pen penbu ka bangile ke bangi dai benle ngin le ka badon kam ai tang ka wei ka long ba ngi don yu blai bangila ban senya mo ulong uta uba ubala ken ban da ban ke ban ri ban sumat ke ringi bat ka yeng ke jong blai ko ban penslur diki para bengai ya ka ba kenum ailat ke jing syap tieng bat ba kenwan da kata ka jing slur hakmat ke khet ke jong blai nomor wat ji suru hikai wong kumno ba ka yeng ke jonga ka long ka yeng jong ka jing duai te kani ke dika por ka ba ki khon kristan ki dong kam ya ka ba kin wan ban pendam man penrit yala dia hakmat ublai mentang yo kani kalat banyawan lang bat kan ni kri ka wei ka benta ka ba kwa ban kentu ya ki para bengi kristan hi baro ken ba ka por ka bangin pen klan ya ka jing duai bang yo kan ka lan menta ya ka ban sedang biang ki jing sang ha ki ying mani ken bat kani ka ka ba wat ka tin ka jong trai ka kren kin ong ka lada ki briu jonga ki bla khat kertang ka jonga kin penrit yala dia bat kin kala ka bomot na kilenti ba man ki jong ki te ngan map yaki bat ngan sngo yaki na bdang bat ngan pen khya kri ke jongki kani ka ke ba jam ta ka don kam ngan tang ka ta ka ngala nong tin thorang ka intervention ke jong blai bat tungin shim me gani ka lat kabu kum ki banget ha ublai ubaim ha utrai Jesus Christ ya ka ba ngin wan ken da ka donut baro akhmat jong